jingpule na kitab u Jeremiah nong itu lupa kalenong kabakhat inyo kadkot san hadu shipo utrai u ong ngan penrem ya ubriu bapai landet yanga baru basyanya saha kibriu hakabor kibriu banyam ulongkum kasanyum hari kenja kabakhi ha kadoshra kabaterkhong ha kadomlu kabaklembriu om juwan jingha yau Henry ngan kirku yau briu ubashania hanga ubanget hanga ulongkum uding balathung hajan ka usaithiet shabadan kawa ting habawan ka portion namarba kisla jung ki jerngam lenter haba slam perwa usaiso kumju manu bala ban shemphang ya kadonu ubriu dan kabashukor kummaka dan ru kabakham sniu yaka ngau utrai ngayet ya ki jingperkhan pat nga tenju ya ki donut kibriu nga ai bainong ya wei pau wei ubriu kat kum karukom im jungu kat kum uso ki jingle jungu ktien jong utrai kasam kabaningkong kadkhod I wei hadu saw bad henriu Subuta ubriu ubamju snap ya gajing ai boit ki riu baman ubamju ya shang ha ki lenti ki nopam ubamju ya shonglang ban ki babenbriu henry ubasngobha ya ka an utrai upuson ya ka an jung sanyasni ulongkum uding balathung harut ki phutwa usaiso habadei ka yom pat kisla jung kimjutlor kad kapa ule kaman bha kiriu baman kimlong kumta kilong kum ustad pakenting kaler dabau try usumar ya ki bahok henry ya kurukom im kiriu baman penrem ka gospel kad kum Lucas bukhui kilendong kabakhat henry kad khot khat kendai hadu lai phoi Ladon chisien uwei uriu spa ubala kopda ki jain sausen yang bat linen bat ubala im pahu pahai man kasngi hajin khang jung ladon uwei ubriu ubadong ubakerteng Lazarus ubadap da kaprum Lazarus ula abrhong ban pen kadang da ki lingkhot lingkhai ki bahab na kami uta uriu spa Wat kikso kiju wanjlia ya ki prung jung ubaduk ulayam bat lara yu da ki angel sha kashadem Abraham urius pa ru ulayam bat latep yu uladan ha gajing korden kabakraw hanyamra te ulakmiet chidrong barula ya Abraham shijngai ba ban Lazarus hakrung jong kumtau la perta jam kopa Abraham to isn yanga pato pha ya Lazarus banwi ya ka shimpriakti jung haka bat banwan pen peja ya thli junga namar ba nga kordet sat hakani kading Abraham ulaong token mau ko khun junga bahaga jingem jompi la ai baro ki babha henry Lazarus ulayo tang ki basniu suda tementa ulek men hangne ma phi pan phi korden nalor kata don kalhu kabajeliu hapdeng jungi kumta kito kibakwa banjam shishiliang nangne shapi kimla lemne banjam shishiliang nang to shangi uta urus pa ulaong lada kumta kopa ngakerpa yepi to pha ya Lazarus shajim kupa junga naba ngadon sanmut shipara sha unlek maham yeki bamaki la kumno kin wan shagani kajaga jingkorden Abraham ulaong kipara jumpi kidon Moses bad kinong yethu lupa pan maham yeki Ikihen men para jumpi kin shashkor ya kaba kiong uriuspa ula jabab kata kambyang kopa Abraham Henry lara way na kibayap umipan bad ulet shaki tekin kala kabamon Abraham ula ktien lada kim shashkor ya Moses bad kinong yethu lupa kin kindu jingwon
watlada uwei umi pat nagi bayab. Ka gospel jong utrai.